Kamekliaan Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association mentakasi kilalik ban ay ka Dorcas saka Chief Secretary ka Jela ka Kong Rebecca Suchang bandawa ban pentri kamno yaka The Street Vendors Protections of Livelihood and Regulation of Street Vending Act 2014 namar kani ka anjong ka sorkar pleng kadai nak ka bit ka biang jong ke ba imja nakakam di madan habai keren syakilat patai kubur ka Kong Angela Rengat ka Presiden jong ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers Street Vendors Association kala itu bakani ka mat jing dawa jong ka seng kinong di madan kadai ka ba kila dawa nadu u arhajar khandriu handai kat hadu mata ka sorkar jela kampat sngap satya ya ka jing dawa jongki hari mata ka kenti kinong di madan ki kermen scam baka sorkar kan pentri kamno hadin bakala yo hukum naka sorkar pedeng Shushu ka Kong Angela kala itu baka Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vendors Act 2014 kabadai ka an balawan ra naka sorkar jela kalong penban ka an kaban yo roj ya ka hok jong kinong di madan batru kanihi ka an kadai ban peniap namar ka jingya tunjuk bat ka an balasna da ka sorkar pedeng ka Kong Angela kala ongru banna kalyang jong kinong di madan kilatip syai baka an balawan ra da ka sorkar jela kalong ka bomlong hari omdon satya uweru na prengkin ro pungut ki MLA kiban sothu yakani nadu kita ikisnem ngila sothu bakani ka an ka sorkar jela kamlong bat ngila phabun ki sithi syaka sorkar hari kimpei phang satya bat la ru ban ong ba khambet bat sothu penban kinong dimadan ban ya ki an bat ya kinong yalam ki MLA benrap ka Kong Angela kajing yale jong kinong dimadan kalong ka bajob wat lale se ka khamslemru namar wat muktiar ka sorkar jela ula priang baka an ka sorkar jela kami hab habakali halor ka jingkhapnya ka sor bala hato la ban ong badaina ka jingbun kinong di madan nakaliang ka Kong Angela kalau ong balada pentrai kam ya ka anjong ka sorkar pedeng kan weng penban ya kani namar kum ki kendon kani ka an lapta badai ban jurip iki jaka balong ban sya ban di madan bat kani ka jing jurip kan penti kenaru batang kitu ki badai sisa kinong di badan kin yo license namar kumbalong menta wat kitu ki badon daki wei pat kilat kamai wat ki bawan na kaying ki batrai sorkar ki kamya ladai kum kinong di madan bat ka jing jurip iki jaka lengba kani ka an kala bante lakam penban penkut ka Kong Angela ti mentasi na kaliang jong ka seng jo kinong di madan ngis ngokwen bangiyo banwan submit sashisin ya ki kot kisla hai Chief Secretary namar naru ar haja khandriu hadu mentah kaju ka jingdawa hakinong rim kiba syai nong rim jo ka an ba jo ka jinghisha kata ka belong ba nadu pas sedang ni ong ba ka jela jumi ka deban pentrai kam ya ka Central Act on Hawking and Street Vending but ngina elit sing sari ru halor kani namar ka sorkar simpor hadu kata-kata ban muko iki bro ndrei menta misngokmen bahadin ndriusnem haying syariru u Advocate General jong sorkar ula kubur ba ka sorkar menta kala perkhat mai ban pentrai kam ya kanika Central Act namar katuka State Act kabadon kalong persya ya ka Central Act baro ki kendon ki ban yu rot iki hok to kinong di madan but ka Central Government but function ka Parliamentary Standing Committee on Urban Affairs and Housing kaba kendu kabalayo pediang ki kot kisla jungi hakini kisnam baladem kala tho sithi syai saka state government bakal adai por bakan wengno ya ka State Act namar bun ki kendon jo ka State Act kilong repugnant ne persya ya ka Central Act berhaba kilong kumta kilong void kabamut ba mla ban kam timenta ka jela jongi kahap setang ban notify ya ki rules jong ka Central Act but menta kasi sa sisin ngilawan submit biang ya kita ki rules nama ki rules ki dei ban long ki baya hap bat kaan kim dei ban le kli shri ban wan lam da ki rules ki ba pentlot ya kaan ya ki balong persya ya kata ka Central Act but hakita ki rules ki dei ban bat khamta mi ki kendon ba batai ba ningkong kadibandon kata ka Town Vending Committee
kabalong participatory na kabaya simbenta lang baro hamtam kinong di madan but 4% na ki member jong ka town vending committee ki day benday na ki hawkers but street vendors kade bandan kataka in situ survey kabamut haka jaka basyong ki di bendai survey bantip shisha manu shisha badai itai nong di madan na mangimpwa yanu yunuru ban sim kabu ya kani ngitip baki don ki briu teng teng ki badon baki bai ki lat kamai ki don kam sorkaru ki don ndrei kia kam yala dia baki dai kita ki hawker and street vendor ditang dale ada ka institute survey pintip syai shisha hato kini ki dai ki briu ki bakamai tang na kani Tisa kawai ru kadon kata kajing patay syai haka an jo ka holding capacity ka bamut ba hang ni haswar shalom ka nungut harai kita ki vendors but hawkers la bandon but kala ai da ka formula kum no ban calculate 2.5% mo but ni lele na tu pas dang hadu mentang ni la pen hen pa ka sarkar ni la ha ki plan ni la identify ki vending zones lang wa kinong de madan namar de tang maki hi ki ban tip syai ha ei bakabyang bandi mamwit ikiway bat ru ban yo ka kamai nama pimla ban chu weng yaki shaki kendong kendria akiba mla ban kamai nama kani ka an ka franchise baka de bandon ka jingyada protection of livelihood ka bamut ba abang iwan nam ka an ka de ban pet baka yada ya ka kamai ka ji jongki hawkers and street vendors but lang baka ni ka jingyada ka de bandon ka regulation ka bamut ban pet dia kai kisong no ka no baji kumnun ai ka license kumni kumtai ndrei kani kan ya bet tang lada ki notify na what ki rules but ki pediang no ya kata central act ti kadang seng to kinong di madan wat lala aslam ka por smusi ba nadu ar hajar khan ri hot umta ka wei ka sarkar ru wei urban minister ru wei nong mi khmat ru kham pe phang mo kham sim khya ya kani ga issue tang hadu un la sha ai danda ng na central government but kaniru kadai ba buon kishiting ila penya penpoi sa center but kalong ka ba sngoram ka bai kaliang bakinong mi khmat jongi kimnang mantre kam tangkin da sha batha dakiway manging ila ong kaju nadu araja khan rio vendors kisha keno hana baki dei tai ba pen khapnya ai kusor ki ba panjakya ai kusor ndai ko mongong nabas dang ka jingdawa jongki ka nongrim ka de ka shisha ba ka an makile ki da simpor bang smu thu eta ka an but kini ki post na mantak la lendet ya ka an but ka de shisha ka ba ki ong pi ba ka along ba ki nong de madan kila sikai ya ki nong mi khmat kumno ban thau an kumno ban puli ka an ba kumno ban implement ya ka an but let's say nang ni de ban sim ya kata ka jinghikai ru ba kum ki nong shong snong kum ki citizen sindai habang ya kun ya kajing shisha lada ka simpoa kat ba simporu habakut kajing job kan dai kajing ka an ka bayadan anta jumi kinong di madan ka an joki jong ka central act bakin pentrai kam rei nakapor syakapor ka government kale menle kam ju pen snap ka pen slam nah du ka por ba kinong di madan le kidang don tan khandiar kadang kelut ha ka sor shalong hari ki ai dau ki ai ban ngi tem wangi nyimpan palat ya ka an ni pan kat ka jingdon ha ka an hi bat ngi tip ro ki rul ki ai borok khai teng yong pentrai kam tang ka an ki ai borok khai pun sabe tamba kim champan ngam ration ha ka ni ka sautare uni ubanai te kaying syari ro kala ka sarkar na syahir kala batha ba kidai ban pentrai kam no ya ka anje ke nong di madan ka central act hani hapo jela jangi te menta ka singi wani kendu ro ya chief secretary bangi ya batai bangi peniro ba nakapor syakapor di kot kisla ki bangi laju submit ba kadai ban dala implement ka andro dala pentrai kam ka andro kadai ban thau ya ka town vending committee kidai ban le ka institute survey ka babyang ka mut hajaka ka bakishong kidai ban regular ki jaka hano bala ban shong par hano bamla ban shong dei tang ban ong ba regular ro kidai ban ya daro ya ka hok jengki pat maka an ka batai syai kadon kata ka ki jing dia ro bakat no la ban shong baki ong kadon kata ka ayu 2.5 mo te kan bej lot baro khaj dei bakam bej ha